Wat hapdeng ka jingduh jingkyrmen hadien ba ka eriong bajur ka la pynjot bad pynpra noh ïa ka pandal jong ka jingïaseng General Assembly jong ka Presbyterian Church of India, kaba la pynbeit ba kan sdang naduh ka 27 tarik jong u bnai Ïaïong 2022 bad pynkut pat ha ka 1 tarik jong u bnai Jymmang 2022, kaba dei ruh ha ka Sngi U Trai, ka la long pat ka jingai mynsiem ïa ki bor pynïaid jong kane ka jingïaseng Assembly, ha kaba ki paidbah da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ki la wan ban mih paidbah na ka bynta ban maramot bad ban tei biang pat ïa kane ka pandal jong ka jingïaseng bah ka Balang Presbyterian ba la pynbeit ban pynlong ha Umroi madan. Kum ban shu pynkynmaw, kane ka pandal jong ka jingïaseng General Assembly jong ka Presbyterian Church of India, ha ka miet jong ka sngi ba ar, kata ha ka 26 tarik u bnai Ïaïong 2022, ka la shah kyrwit jem ha ka eriong, bad kane ka eriong bah ka la pynjot lut ïa baroh ki jingpynriam bad ki jingshna ïa kane ka pandal jong ka jingïaseng ba 44 ka General Assembly, kaba la pdiang sngewbha da ka Balang Presbyterian Umroi, kaba hap ruh hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Ri Bhoi Presbyterian Synod. Da ka jingsngewkhia, ki paidbah na ki kynhun balang bapher bapher bad ki riew paidbah ki la mih ban ïa maramot, ban pynbha pat bad ban tei biang pat ïa kane ka pandal jingïaseng bah, naduh ka Dorbar Shnong Umroi Umdoh Byrthih, ka Umroi Madan, ka Umroi Laban Saro, ka Umroi Jaïaw bad ka Umroi Nongrah, ki la ai ka jingïatreilang, kynthup ruh ïa ka seng jong ki nongñiah bait na Ri Bhoi District kaba la tip kum ka Tulba, ki la ai ka jingtreilang na ka bynta ban tei pat ïa kane ka pandal kaba la shah pynjot pynpra ha ki bor jong ka mariang. Kane ka long ka jingtrei biang na ka bynta ban shna biang ïa kane ka dara long jingïaseng jong ka General Assembly jong ka Presbyterian Church of India. Ka jingïalang kaba 44 jong ka General Assembly Presbyterian Church of India hangne ha Umroi. Ha kaba ki delegate ki la poi naduh mynta ka sngi, ki dei kiba la don hangne hapoh madan, ki dei ki delegates na ka Mizoram Synod. Te hangne ngi ïohi ïa ki para nongshong shnong, ki para bangeit na kiwei ruh ki balang ryngkat bad ka Balang Presbyterian Umroi, ban ïatrei biang ïa kane ka pandal ïa ka ban pynïeng, na ka bynta ban ïoh ban pynlong jingïaseng ha ka sngi Blei, ha kane ka jingïalang jong ka Assembly jong ka Presbyterian Church of India hangne ha ka balang jong ngi ha Umroi. Ngi sngewsih ïa, ngi la ïohi ïa katu ka jingpynkhyllem jong ki eriong ha ki arsien ja. Hynrei U Blei um shym la ïehnoh, ngi la ïoh ïa ka mynsiem jong ki treilang jong ki nongshong shnong jong baroh san tylli ki shnong, ki balang baroh kiba don hangne ha Umroi pyllun ki jong ngi, ryngkat bad ka Balang Presbyterian Umroi kaba dei ban pdiang ïa kane ka jingïaseng. Ngi ïoh ïa ka jingtreilang na ka Balang Presbyterian Lumthehsei, ka Balang Presbyterian Umroi Nongrah, Balang Katholik te kiba don hangne ha Umroi Madan, ha Nongrah bad ha Ïew Umroi, bad kumjuh ruh ka seng Tulba, kiba la ai ïa ka jingkyrshan ïa ka ban tei biang ïa kane ka pandal na ka bynta ba ngin ïoh ban pynlong jingïaseng hangne hapoh madan. Te ngi don ki paidbah kiba bun, te ngi la ïa phiah ruh ha ki lai sngi, la ki dong ïa ki ban ïatrei hangne hapoh madan jong ngi. Ngi kyrmen ba shuwa ka sngi Saitjaiñ ngin sa lah ban pynïeng biang ïa kane ka pandal na ka bynta ban ïoh jingïaseng ha ka sngi Blei. Te ka jingïalang pyrkhat sa long lashai ka sngi, kan long noh ha ïing mynne, ym shuh hangne madan namar ba ki paidbah, ki para bangeit bad ki nongshong shnong kiba la kyrshan, kiba kloi ban ai voluntary ïa ka jingtrei jong ki, ban shna biang ïa kane ka pandal long jingïaseng ha kane ka sngi mynta. Na jong nga kum u rangbah shnong jong ka shnong Umdoh Byrthih, ngi don hangne hapoh madan football Umroi. na ka bynta ban ïa mih paidbah tang shi ki dei ki artylli ki shnong ka Umroi Madan Dohpyrthih ban ïa tei pat ïa kane ka ïing pandal ka na ka bynta kane ka jingïaseng PCI kaba la sdang naduh mynnin. Te kumta phi ïohi ba la ïa poi kine ki pat delegate mynta ka sngi. Te ngi ai khublei na ka liang jong ka shnong ïa ki nongshong shnong baroh bad kumjuh ruh ïa ki balang, naduh ka balang Khrist, ka nangta ka balang Katholik, ki balang Presbyterian kiba don hapoh kane ka Umroi Pyllun ka jong ngi kiba la shim khia mynta ka sngi ban ïa pynmih na ka bynta ban ïa pynïeng pat ïa kane ka dara. Te kumba phi ïohi mynta ngi ïohi ba kane ka dara ngi la dep sa sdang ban pynlong pynlang bad ban leh ïa ka decoration malu mala. Te ngi dang don sa mynta artylli ki sngi na ka bynta ban ïa mih paidbah, te ngi kyrmen skhem ba da ka jingïarap ka jong U Blei ngi lah ban pyndep ha ka por kaba biang. Bad ngi kyrmen skhem ruh ba da ka jingïa mih paidbah ngi lah ban pyndep ïa kane ka jingthmu kaba bha ka jong ngi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te kane ka jingjia ka pynkynmaw ruh ïa ngi kumba la tei pat ïa ka kynroh Jerikho. Tang lai sngi ngi kyrmen skhem ba mynta lai sngi lah ban pyndep ïa kane ka ïing dara na ka bynta ban ïoh ban shong ki paidbah ha ka sngi U Blei kaban sa long ha ka 1 tarik bnai May 2022. Na ka liang jong ngi ka Dorbar Shnong Umroi Madan, ha kajuh ka por kum u rangbah shnong ngi don ka jingïatrei na ka bynta kane ka jingdon jong kane ka PCI ha kaba ka bor jong ka mariang ka la pynjulor ïa kane ka pandal. Te kum shi bynta ïa kaba ngi snoh kti lang ha kane ka jingïaseng da ki nongshong shnong ngi la ïa shim bynta lang ïa kaban lum ban lang ban pynbha pat ïa kane ka pandal kat kaba ngi lah na ka bynta ban kumno ban ai ïa ka burom ka jong U Blei ha ka sngi U Blei naduh ka Saitjaiñ haduh ka sngi U Blei. Te kumta na ka liang jong ngi ki shnong ngim kheiñ shuh ba ngi don ha ki jong ki kam, hynrei na ka bynta ka burom ka jong U Blei ngi la ïa shim bynta bad ngi la kti lang ïa kaba ngin pyndep ban pynlum pynlang ban pynkhuid ïa kine ki jingpynjot jong kane ka bor jong ka mariang ha kane ka pandal jong kane ka jingïaseng PCI. Te na ka liang ka jong ngi ngim don ei, ngi sngewnguh ruh ïa ki paidbah nongshong shnong kiba la ïa shim bynta ïa kaban mih ïa kaban ïa trei mon sngewbha ha kane ka por lyngba ka jingïasnoh kti lang ka jong ngi kan long kaba jop ha baroh ki liang, khamtam ha ka burom ka jong U Blei. Ngi wan hangne lyngba ka jingpynsngew jong u President jong Eastern Zone bad ngi la ïohi ruh ba kane ka jingjia kumne kumba ka jia, ngi don ka shisha kata ka mynsiem ka jingsngewsynei, ka jingsngew kiram lem. Ta ka daw ngi la pynbeit ha kane ka sngi ba ngin ïa wan lang kum ki member nangtei napoh Shillong bad kumjuh ruh na kiwei kiwei ki unit bapher bapher ryngkat bad ka tulba hangne Eastern Zone ban ïoh ban ïarap lem katba ngi lah ei ban pynshna lem ïa kane ka pandal, namar ba ngi sngewthuh ba kane ka jingïaseng kan sa long noh, ka jingshisha ka la sdang naduh mynta bad nga tharai ba kane ka jingïaseng kin pynlong hangne ha madan pat kan long la Sunday. Te la kumno kumno ruh ngi sngew ba da ka jingïadon ryngkat ka jong ngi wat la ngi long tang khyndiat ruh ngi kyrmen ba kane ka jingthmu ka jong ngi kan long kaba jop bad kumjuh ruh ka balang hangne kan ïoh pdiang ïa kane ka jingïaseng da ka jingkmen. Tripura. Tripura? Yeah, Tripura delegate. Okay, wait. Yeah.